Para nong song snong ba iye, nga ay kublay yapi. Hagbenta ba menta kasngi jong kaman kibat, sa sisiyan ngine kran shpang ki jingjob jong kari jongi, bat ki jingjob jong ki parari jongi. Hakini ki khandiat tayo balalet, lakalong ha ki jingile akay, ka science, ne kalariti, kiladon shibon ki jingja ki bla penlong ya iwe nong India ban sngo sarong. Dangshen, kiladon ki jinge kran hakari, halor ki jingwan pai jong u Shubhanshu Shukla na hau. Haga kelemat ba Shubhanshu ulah yar biang syakapertai, ki beriu keladap da kejingkemen, bat kemensiam jong kejingkemen keladap haman laki do anut. Kari berok kawai keladap da kejing sngo sarong. Kaken mau, haba Chandrayaan 3 ulah yar hau nailar hajar arpulai, kala air kebatamai kala be hagari. Ka science bat kawat benya ya ka hau kala penmi ya kejing ku atip kebatamai hapreng ki kena. Menta wat ki kena red ru ki ong, ngiru ngin lech hau, ngin hiar ru hau benai, ngin salong ki start science hau. Paralog, pilih asngau le ase ya kejing yalap inspire manak. Kane kadai kejing temu ban kentiau ya kejing penwandur temai hapreng ki kena. Hakane, lajiat sangut ki kena na kawai pakawai ke skul. Ba iwe kena iwan ra ya kejing mut ke batamai. Haduk menta, dagi milion ngut ki kena kle benta. Bat hadin kejing job Chandrayaan 3, kejing don jongki kelakiu arsha. Kejing sedang jongki kam startup hakabai day bat ka hau hakariru klanang kiu step ba. Sansnem menshwa, kidan tang sanpau duna ki kam startup. Hendrai menta, tang hakaliang ka hau kidan palat arspa. Paralog, hau benai banwan, hak arpulai terik unailar, ngin sarake ka National Space Day. Kumno pitumu ban rake yaka, hato pidan ki jingmut ki batamai, sngoba ban pa kubor, bat ki jingmut syanga haka namo ap. Paralog, hak India jong ka spa asnem ka pa arpuway, ka science kanang kiyo syaprang da kabor ka batamai. Dang kendiat sngi menta ki samla pulia jongi kilayo ban kurta kema hang ke International Chemistry Olympiad. U Devesh Pankaj, u Sandeep Kuchi, u Debadatta Priyadarshi ban Ujwal Kishari kilawan ra buram ke India. Ke India ru kala penskem yala ka kerteng ha ka perthai jong ka mathematics. Ha ke International Mathematical Olympiad kablalong ha Australia. Ki kena jongi kilayo lai teli kita kemaksiar arteli kita kemarupa bat kawai kita kemarnong. Paralog, hau benai banwan. Ka Astronomy bat Astrophysics Olympiad kanlong ha Mumbai. Kisamla pulia na palat nrupau teli kiri kini shimbenta haka. Rengkat bat ki start science. Kani kandai ke Olympiad ke bahetam haduk menta. Hakawai ke rukom ke India menta kalayat syakmat ha ke Olympics bat ke Olympiad. Para riba iat, ngilayo sekawai pat ke kubor ke bapendap ingi baro da kejing sngo sarong. Menta ke kenti kedai na ke UNESCO. Ke UNESCO kala itu ki khar artli ki kot jong ki Maratha kum ki jaka sa anam jong ke perthai. Khatwai teli niki kot kidan ha Maharashtra bat kawai kedan ha Tamil Nadu. Kawai pa kawai ke kot kalong kalenong na ke history. Uwai puwai umau usaki ya ke jingja ke bakongsan ha ke history. Shim kum kanuksa ya ka Salher Fort. Ha ka baki Mughal kilamat ke jing syarem. Nangta kedan ke Shivneri. Kajaka balaka yo Chhatrapati Shivaji Maharaj. Kakut ke baskem hado kata-kata bomdon nongshun ubala pan prayaka. Ka Khanderi Fort kalong ka jingpala ke belatay hapreng keduriau. Walaki nongshun kila persyang bankang yo u, hendrei u Shivaji Maharaj ula penkelaya ke bamla banlong syakabala banlong. Haka Pratapgarh Fort ki jingsawa jong ke jingjob ya u Afzal Khan ki dangsawa lengba ki kenro jongka. Ka Vijayadug Fort rengkat bat ki thlio bari jongka ka yengkum ka Sakhi ya ke jing syampang jong u Chhatrapati Shivaji Maharaj. Kendiat senam menshwa ngalayo alat banit jingo ya ka Raigad Fort. Ngalai buram hakmat umat jong u Chhatrapati Shivaji Maharaj. Kata ke jingja kan sa bat nga ha ke jing im jonga barok kawai. Paralog, kidan bon kum kini ki kot ki ba internet ha ki wai pat ki benta jong kari. Kum ki kot ki bala ban sya ya ki jing sya akhir thma. Ki bala sya ke jing long basniu kusun beneng. Hendrai ki bam syamla ailat satya ke jing sngo sarong. Bat ke jing buram yala dia bandam. Ki kot jong ka Chittorgarh, Kumbhalgarh, Ranthambore, Amer bat Jaisalmer ha Rajasthan.
kilong ki bapau nam ha ka perthai. Ha Karnataka ka Gulbarga Fort ru kalong ka bahe bah. Ka jinghe jong ka Chitra Durga Fort kan pendap yapi da ka jinglengo ka ba penlong yapi bandengo kumno la tei yakum kane ka jingtei ha kitu kipor. Paralog ha Banda ha Uttar Pradesh ka yeng ka Kalinjar Fort. Muhammad jong ka Ghazni ula hyarthma kane ka kot katto kane sien. Ndrai man la ka sien ularam. Kidan buan kum kini ki kot ha kathan Bundelkhand. Gwalior, Jhansi, Datia, Ajaygarh, Garkondar bat Chanderi. Kini ki kot kimdei tang de ki mau bat ki mau it. Kilong kidak jong ka lari ti jongi. Ki jing kordor bat jing sngo sarong kidang I kum bagi pet lengba ki kenro bajrong jong kini ki kot. Nga kentui ki parari jong abaro banit jingo kini ki kot. Bantip ke history jongi bat ban sngo sarong ya ke jing yo pateng badan buram jongi. Parari ba yet shumut dore kene ke jingja ki kenta step kanong ba Muzaffarpur ha Bihar. Katarek khatwei tarek unailar Shahjar khandai spa pra. Kawei pokowei ke surok, kawei pokowei ke madan, kawei pokowei ke jingki kalalong kumbasangye. Ki umat ki tuat ne ki khmat ki beriau, ndre ke dono jongki ka kelang da kading. Ya ka patok laker saudong da ki beriau, ha ka ba uweu samla, ubrang khat pras nam karta, udang siau ya ka dor, na marbu penpau ke jing iet jong u ya ka jat benriau, persya ke jing sensyar ki pareng. Hapok ke patok, ki ofisar pareng kidang penkrea ban pasi yu nu samla. Hendrai ke dur khmat jong u omshem ladon ka jing syap tiang, penban tang ke jing sngo sarong. Ka jat jing sngo sarong ke ba sngo de gitu ke ba kloy ban IT la ke jing im na ke benta kari. Utau samla uba shlur bat bam syap tiang udai ukudi rambos. Dang hakarta ke bakat prasnem ula pen iya ke jing shlur ke bala penki iya ke jat benrio barok kawai. Ki kot kubor ha kata kepor kila tho. Habau ukudi rambos ula ya caka-caka pasi ke jingpo samrke kala palang ha gadur kemat jong u. Dai hadian kum kini ke jing IT bamla anyo. Hadian ki spasnem jong ke jing yale. Bangila yo ke jing lat luot jongi. Ya ke jing ki lat luot la penroy daga snam jong ki riu idri bamla anyo. Paralog unailar udai shisha ubnai jong ki jing kala. Kashitrek unailar kadai kelengko senam sengiyap jong ulok mania bal Gangadhar Tilak. Haka pratrek unailar la sedang ya ke Quit India Movement hapok ke jing yalam jong Mahatma Gandhi. Nang tawan sa kakat santarik unailar kasngi lat luot jongi. Hagani kasngi ngikan mau ki nong ile lat luot jongi ban ngiyo mensiem na kijing IT jongki. Hendrai paralog. Rengkat ba kijing lat luot kaba ngila kamai shitom. Kijing sngosi jong kijing pia eka riru kadai ke aka kaba don jing yadai. Dei nakta kadau bangi rakhe ya kakat sau tarik unailar kum ka Partition Horrors Remembrance Day. Ban buram ke jingkan mau ya gitu ke bala syashitom ha kata glenong ke besngosi jong ke history jongi. Para riba iet ha ka nyau tarik unailar Shahjar khandai spasan. La sedang sa ka weipat ke jingyaki ka Swadeshi movement. Kala persat mensiem thamai ya ki mar jong kathan kam tam ki mar shnakti. Kum ke jingkan mau ka ne ka ri ke jurake ya ka National Handloom Day man ka snem ha ka nyau tarik unailar. Menta ka snem kadai ka jingdap shipo snem jong ka National Handloom Day. Kumba ka khadi kala penkup bor ya ki jingi ki lat luot jongi ha ka por bangi ale ban yo ka jing lat luot. Mentaru kat bagari India kanang yat chakamat akalenti ban long ka ri ka balakiyo. Ka kamshna bat thanjan kanang mi kum ka bor bashisha jong kari. Hakini ki shipo snem bala let no daki lakwot ki breo ha kalengkari ki beyadai bat kane ka benta. Kila tho ki jingi tho khana jong ka jingjob ki baphala. Shimkum ka nuksa ya ka Kavita Dhawale na kasnong Paithan ha Maharashtra. Shisian kala jutre ha kawi ka kamra ka baret ka bakhlem jaka ni ki jingdon kam ki babiang. Ndai ka jingkershan jong ka sarkar ka sab jong ka kala kiu stat. Menta ka kamai Laisha pat ka die ki jan Paithani Sari bapau nam ka bakathan hi. Ha Mayurbhanj ha Odisha kum kane ka khana jong ka jingjob ka pau. Palat nreus pa san pungut ki kenthai riu luom kilapen im biang ya ka jan tenrai sari jong ka Santhali. Menta
kini ki kentai ki kamai di ki hajar tengka man la ubenai. Kemdei tang ki jing tanjan, kisnai ki jinglong thamai naga benta jongki. Kawai pat ganuksa ka baai mensiam, kawan no Navin Kumar ha Nalanda ha Bihar. Kalong yeng jong u kala dan benta ha kakam snajan dagi bon pateng. Kabakam pala kalong bakalong yeng menta kala priang ya ke jinglong thamai ha kene kakam. Menta ki khon jongki kidang pule ya ke handloom technology, bat ki tray bat ki brand bapau. Kani ke jingkala kamdei tang ha kawai kalong yeng. Ka kentiu ki babon ki weipat kilong yeng ki badan saudong jongki ru kumjo. Paralog ki jan kemdei tang ke benta ha kari India. Kede ki jing penpau ke jing ruspa jong kalari ti jongi. Menta ka yo jong ki jan kenang kiu stat. Bat ka ba penlong ya kani ke jing kiu ko ba itenat shisha kalong ba ki kentai nong kendong kinong penwandur ki jan ha ki sor kinong tan jan ki bala temen bat kinong sengkam ki badang samla ki ba sedang ki kam startup baro ki anok senyang lang syakani ke jing kiu. Menta palat lai hajar teli ki kam startup kidang trekam ha India. Bone gini ki jing sedang ki lara ke jing long jingman jong ki India ha ka kam startup syaki kerdan bah klik do ha ka perthai. Paralog kalenti syakari India ka bala kiu bha kat ha ka senam ar hajar sapuh nyo kayat lengba ka jing syania haladi bat ka nongrem jong ka atma nirbhar bharat ka syong ha ka jinglong jong ka jingpen pau nam ya ka aka ka bana ka than la jong ne ka vocal for local. Tongin kular banthiet bat pen priang tang ya kita kimar balasna hari India. Kimar hakiba ka jingtrish tom ber ka umsep jong unong India kadai ka bala kenkor. Kani kadai banlong ka jingkut jingmut ka bas kem jongi. Para riba yet ya ka jingpen pau ka ba itnat tam ya ka jing per jong kari India la ban syam haki jingrwai bat ki jingle tanrai jongi. Ka benta ka baim jong ne ka pateng ka kenthop ya ki bhajan bat ki kirtan jongi. Ndrei hato pila juyo asngau ba pendan kam ya ka kirtan ban pensnguthu sapang ka jingplu ki khlau. Kala ban sawa kum ka bamla ban nget. Ndrei ki ka ba phala ka dangja ha ka distrik Kyonjhar jong ka Odisha. Hangto ka kenhon ka balakot ka Radha Krishna Sankirtan Mandali kamdei tangba ka pen priang ya ka jingmani. Ndrei ka pertaru ka kubor ban penek pensa ka mariang. Ya ka ne ka jing thumu go ba ai mensiam layalam da ka Pramila Pradhan. Banya dai ki khlau bat ka mariang kala penrung ki jingrawai tenrai da ki kentien thamai bat ki kubor ki bathamai. Ka kenhuan jongka kala let na ka wei kisnong ska wei pat da ka ba penan kam da ki jingrawai ban batai ya ka jingkta ka pasirkhei jong ka jingplu ki khlau. Kani ka nuksa ka penkan mau yangi bagi riti dostur jongi kimdei ki jingsa jong ki por balalet no. Kidang kit eka bor banyalam bat penkelai ki imlang salang wat hadu kini kisngi. Para riba iet umau jam bakongsan jong ka lariti jong kari India kalong ki jingle kemen bat ki rukom tenrai jongi. Nrei kadan sakawai pat ke benta ke baim jong ka lariti jongi. Ka jingbo jingtho ya ka menta jongi bat eka history jongi. Kabor basisha jongi kesyong ha ka jing start bala penek pensa da ki spasnem ha ka dur jongi manuskrip. Kini ki manuskrip ki don ya ka science, ki rukom sumar, ka jingrawai, ka filosofi, bat ka bekongsan ka jat jing perkhat ka bala ban pensyai ya ka lawai jong khun ben riu. Paralog kadi ki jingkit klik jongi baro ban penek pensa ya ka ne ka jing start bat ka jing yo pateng. Haman la ka ya ha ka ri jongi. Kila don ki riu shimet ki bala IT lot yala ka jong ka jing im na ka benta ka ne ka kam. Uwei nukum kini ki brio uba ai mensiam udai umani Maranjina Thanjavur na Tamil Nadu. Ulas ngotho belada ka pateng menta kamnang ban pude ya ki kot Tamil. Kani ka jingyo pateng ka ba koridor kala aban jano kat banang mi kisngi. Kumta ulas sedang ban penlong ya ki jinghikai ka por janmiet ha ka ba ki samla pule ki riu syampang ki baterai bat ki nongwat benya kila sedang banwan ban pule. Umani Maranji ulahikai ki brio kumno ban pule bat ngotho ya ka Tamil Suva Diyiyal. Ki manuskrip haki ladau. Menta da ke jing trish tom jong u bon ki samla pulie kila nang lebha hak ne kakam. Dan ki bla sedang wat ban penlong ya ke jing wat menia syapang ki rukom sumar tenrai kat kum kini ki manuskrip.
Syumudur. Lada kum kini ki jing persang la penbuat akalengkari. Ka jing start hendai jengi kan saakut syuk tang haki manuskrip. Penban kan sekala long ke benta ke baim jong ke jing sngoto jong ke pateng ke betemai. Da ke jing penslur nakane hi ke jingi i jengai ke sarkar India kala penbena ya ke jing temu bekongsan haka mang tengka jong ke senam. Ke Gyan Bharatam Mission. Hapok ke mission yaki manuskrip hendai on penderong haki kor ki bor ke juk ke bementa. Bat antau ke National Digital Repository kaban penla ik samla pule bagi nongwat benia na keleng ke perthai ban penia sok bat ke riti dustur jingtip ke bayar jong ke India. Nga kentu pi baro lada pi dan benta hakum kini ke jing persang. Ne kwa benlong ke benta jong ki snobha benia sok bat ke MyGov ne ke tenat culture. Kini ki manuskrip kemdei tang ki jing thok berim kilong kilen nong jong ke mensim jong keri India. Ba keri ke kamram jongi ban IT yaki syaki pateng banwan. Para riba iet. Ladadan ki bakeli pi kano jat ki sim pi i saudong jong pi. Ke ke bapin ong. Le se pin jubab ba pi GE san ne hendreu tuli ki sim ha ki singi. Dan ki bapi tip dan ki bapim tip. Ndrei kalong ka basngo tanat shisha ban lap kino ki jat sim ki bim saudong jongi. Dang shen kawai ke jing trai ke bapala kelaja ha ka Kaziranga National Park ha Assam. Kat ba kene ke jaka ke jupau nam na ke benta ki kendat. Ha kene ke kenti kala kring kawai pat ke benta. Ki jaka plang bat ki sim ki basyong haki. Ha ke sien ke benengkong la penlong ya ke jing lek khana samari ya ki sim hang ni. Pin snokmen bantep ba kene ke jing lek khana samari kala yarap ban itho ya palat sau pau jat ki sim. Kenthop ya ki bakham phala. Pila ban sngolengo kumno le itho yaki babon kisim. Hang ne ki kor ki bor ke juk ke bementa kala no senyang ha ke rukom ke bapela. Ka kenhon tho khana samari kala bo yaki tiar ban record iki jing sawa ha keleng ki jaka plang. Nang ta da ka bapenan kam da ki kor komputer bat ke artificial intelligence kila bishar bnia ya kita ki recording. La itho iki sim tang da ke jing perta jongki. Klem de penthut yaki hakanu kanu kurukom. Syumudur, anda kikor kibor ke juk start ke bamenta, bat ke jing sngoto ke awan lang, kalong ke basuk, bat ke bajili hodo kata-kata ban sngoto e kamariang. Ngide ban penslur bat kersya nekum kini ke jing persang, kenang bangin om itu tang ye ke jing tau ba im jongi, hendrei ban penti kenaru baki pateng banwan bakin dang yaso bat ki. Para riba iet, teng-teng ka jing syai ka ba syai tam kami na katahi ka jaka ha ka ba ka jing dum kala syong jilio. Kawai nukum kini ginuksa badan bor, kawan na ka distrik Gumla ha Jharkhand. Kala don ka por ba kini kathan kala pau no ka benta ki kam le no Maoist. Kishnong ha ka Basia Block kila nang kala kenja. Ki brio ki im hapo ka jing tiang. Omdan ki lat kilenti ki bala ban yi ban yo kam yo jam. Ki jaka kila long kumbalengki, bat ki samla kila nang pet shaway. Ndra ke jing sedang ke bajem, bat ke bayaisha jong ke jing kala suuthiat. Wayu samla uba kerteng Om Prakash Sahuji, ula jiet ban yat jingai na kalenti jong ke jingi snam. Ula sedang ban ridok ha, bat suki-suki, ula sedang ban penslur ki babon ki weipat, ki ba kum mau ban lek kumjo. Ke jing persang jong u kala sedang ban seso. Kito ki bajubat sulai, mentaki bat iki jar tong dokha. Paralog, kajingya lenti Om Prakash Sahuji, kalong ke AKA, kabamsuk, ulai kendo ke jing persya, ulamat ke jing berngam, ndai ke jingkut jingmut jeng u kam syam lakala. Habla sedang ya ke Pradhan Menteri Matsya Sampada Yojana, kala ai bor thma ya u. Da ke jing hikai na ke sarkar ba ke jing kersyan ban shnai ki pung. Ka jingkelah ka kamri dokha kala sedang ban kiau ha Gumla. Pat shen, ka jingkelah ka kamri dokha kala sedang ban kiau ha Gumla. Menta, palat ya shispa sanpau teli ki long yeng ha Basia Block ki treye ka kamri dokha. Bon na ki ki brio ki ba menshwa ki ki benta jong ki kenhon le no nakzal. Bat menta ki im ke jing im ke badan buram. Halaki jong ki shnong. Bat wat ban aikam aijam ya ki weiru. Kani ke jingkala ka ba ai mensiam ha Gumla ka hikayangi. Balada ka lenti ka long ka babet bat ka donot ka dap da ka jinget.
wada ki jing ki ba tamru la ban penme ke syarak jong ki kampen roy. Para riba iet, hato pitep kanu ke jingil akai ke bahek tama ke perthai hadian jong ke Olympics, ke jubab kalong ke World Police and Fire Games, ke lempung ilakai na ke benta ki pulet, ki nong penlip ding, bat kitu ki badan benta haki kampahara. Menta ke senam, la penlong ya ke jingil akai ha United States, bat ke India kala tahu history. Ka India kala job kumbah nreus pa teli kita kema, bat na preng ki nyopui teli giri ki beshim benta, ngilarung ha ke kerdan ki balai bawan syakmat Ka jing trishtom jong ki sipai jongi, ki bayang pahara ya ke ri met labat sengi, kala say sok shisha. Menta ki la penlong ya ke ri ban sengau sarong ha ka madan ya la kai rukum jo. Ngai kublai ya baro ki dong ya la kai jongi, bat ki kan huon nong hikai jongki ya ke jing job ke bapela. Bat hang ni kedan ke basengau tenat. Hag senam hajar pukundai, ya kena kelempung ilakai an penlong ha India. Kinong ilakai na keleng ke perthai kin wanch kena keri jongi. Ngin sepen pau ya ki, ya ke jing priang sengau baha jongi kum kinong India. Bat ke jing sengau sarong ngin pen ya ke jing tebit ilakai jongi syaka perthai. Paralog, hagini kisngi ki balalej. Ngalayo ki kubor na ki babon ki samalaya ilakai, bat ki kime ki kepajong ki bapen pau ya ke jing sengau ngo, ya ka Khelo Bharat Policy hajar pusan. Ka jing temu jong kena mat rekam kalong ke basai. Ban penlong ya ke India kari ke baklan bor haki kamel akai. Ka jing pelet jing mut ke haki shnong, haki badok, bat ki khon kentai jongi. Menta ki skol bat ki college kin penyaso ya ke jing akai, bat ke jing maman la kesngi. Ki kam startup bede bak sports la kalong haki jing penyat ya ke jing akai. Neha kabashnai ki tiar akai on kershan pura. Syumudur, habagi samla jungi ki akai, daga bapenon kami ki raket, ki bat, bat ki bol, balashnah India, kan ai ke jing kershan, ya ka mission banshan ya haladir. Paralog, ki jing akai ki penroi ke mensi metrelang, ki plelat ke jingkot jingkya, ka jing shania haladir, bat ke jing te ki India ke baklan. Kumta, ya akai de kedonot baro, bat ai bagi jingla ajong pi kan po. Para riba iye. Teng-teng ki kato kan ki kam, kila ban long ki ba omla, ban le ah ki kato kan ki breo. Kilengo. Hato la shisha ban le kan ya. Hendrei ha bakari ki teli halor ke jingi ijingai ko ba kumjo. Wat ka ba omla ban long, ka kelalong ka bala. Ka Swachh Bharat Mission ka de genuksa ka ba kraw tam jong kan ya. Shen, kan ya mission kan dap kat wisnam. La kata ru, ke jingklan ba ke jingya hap jongka kadang long ke bakongsan kumjo haduk kini kisngi. Hakini ki khatway snam ka Swachh Bharat Mission kala long ke jingya ki ipat ba. Ki breu ki iya ka kum ka kamram jongki. Pat kata ha ke jing shisha, ke de mensim bashisha jong ke jingya shim bentalang jongki pat ba. Paralog, ka Swachh Survekshan kala nang penklan chusyo ikene ke mensim. Menta ka snam, palat 1,000 sans pa atli ginong ba bat kishnong hakeleng kari kileshim benta haka. Palat kat san klurngut ki beriau kileshim benta. Kani kamde ke jingken ke bakum ni kumtai kadi ke sur jong ke India ke bakut. Paralog haka bayadei bak jingli akut. Kinong ba bat kinong rit jongi ki trei ki rukom baper. Kat kum ki jingdon kam bakerpang jongki bat ki jinglong jingman jong kathan. Bat ka jingta jong kini jing persyang kam kut tang hakitu kijaka. Nre kari berok kawai ka pentre kam bat syem jing hikai naki. Ha Uttarakhand ki pat ba ka Kirti Nagar ki pen i kenuksa ka bathamai ha ka bayadei ba ka jing pen khoj ya ki jabo ha ki jakalum. Kum juru ha Mangaluru la penan kam bha ya ki kor ki bor ka juk start ka bamenta na ka benta ban pen khoj ya ki jabo jaban. Ha rowing ka nongrit jong ka jela Arunachal Pradesh. Ka jing pen khot ki jabo Shisian ka labo ka jing ka bakraw ka kot ka khya jong ki pat ba. Hendrei ki breu jong ka than kila shim ya ka kamban pen bet ya ka jing Kila sedang ya ka Green Rowing Initiative. Bat ka ba mi nang ni la thaw ya ka pak ka bala penan kam ya ki jabo. Da ka ba penan kam yang ya ki ban penwandor thamai. Kumjuru hakarat bat ha Vijayawada. Kilami katto kani ki nuksa bathamai jong ka rukom peniat ya ko
Ka jing persang pen kuat asilenter ka road wa Ahmedabad kalalong ka bala kring bah. Kini kinuksa ki peni bahabay ka jingkut jingmut la kersan da ka jingi sim bentalang jong kipat ba. Ka jingkala ka badan jingmut kan saja. Paralok kadan ka wei ka kenhuan ha Bhopal ka bakerteng ka sakaratmak soch lani ka positive thinking. Kadan ars pa ngut ki kenthai. Kimpen kuat tang ya ka saudong saukun kipen kelaru ikor kom perkhat. Rengkat lang kipen kuat kat nyau teli ki pak hakeleng kenong ba. Kisami ki pelajan baka wei pakawai ka jingle jongki ka kit ka kubor ka badan jingmut. Dena kum gini ki jing persang baka Bhopal mentakla keu bha haka kerdan jong ka swach survekshan. Ka Gomti River team jong ka Lucknow ka dei hok banyo ya ka jingya keren. Hakini ki shposnem bala let no man la ka sngi ublay klem pep bat klem shong that. Kane ka kenhuan kal ai tilot haka kampen khoj. Kanuksa jong ka belha ha Chhattisgarh kalong ka ai mensiam. Ki kenthai hang to kelayo jinghikai ha kerkom penan kami ke jabo bat rengkat kilapen kelador ya kadur jong ka shnong. Ka panaji ha Goa kalong ka waipat kanuksa ka ba penslur bat ai mensiam. Hang to lapia ke jabo ha ki khatnru teli ki benta baper. Bat ya ke jingtmu barok ka wai layalam da ki kenthai. Ka panaji kalayo awat ya ka khusnam presiden na ka benta kane ke jingjob jongka. Paralok ka jingkhuat kam dei ka kam ka batang shikhal mat ne shisngi. Tang habangi bo ha khamat ke jingkhuat man la ka sngi man la ka khalem mat jong ka snem baka ri jongi kandang sa shisha ka bakhuat. Paralok kat bagi slap liur kinang pen itanat ikari. Kari kenang pen itanat biang daga mensim baslur jong kita masa. Mentakasngi kadai ka hari yali teach. Buat sa kanak pancami, ka raksha bandhan, batnang ta sa ka janmastami, ka jingrakhe ka jingkha yau kanha, ulot Krishna. Kini kita masa kia dai bha ba ka jing sngow jongi, bat kipen sngow ru ka kubor jong ka jingya dai bat ka maryang, bat ka jing pen yabyang pela. Ngikit bok kit ruyang pi baro bah kini ki porle kemen ko perlok ba iet tonang ya sami ki jingmut bat ki jing shem jong pi ngin se kendo biang ho benai banwan rengkat bat ki wei pat ki khana shapang ki jing job bat ki jing ai mensiem ki bat thamai nakel lengkari sumar bhai la de khublei shibon e